Baptist Federation but Baptist World Alliance. Ki Shipai Duriaw ke India mentakasngi kila Sdang Pyniaid iki Jhad survey vessel INS Sandhayak ke Thymmai. Ke Katling jong ki Shipai Havaizai kala haka jing don ringkat jong Menteri Ketnat Yadari Rajnath Singh kani kasngi kalong ru shibenta kum ka jing penrung shikitnat Shipai Duriaw yaki Jhad ki Baningkong na ki Sautali ki Jhad survey ki Badang don hapreng ka jingshna ha Garden Reach Shipbuilders and Engineers Limited Kolkata. Yakani ka project la Pyniaid da ka Warship Design Bureau jong ka Indian Navy. Kakam bahakmat jong ka INS Sandhayak kalong banlum banlang ya barok ki hydrographic survey jong ki Katling. Kilinti ya jong ki Jhad, kirut Duriaw bat ki Duriaw ba. Hagbenta ka bawanra ya ka jingshngan bat ka jingya jong ki Jhad, kakam ka baar jong kapat kalong ba ka Jhad ka day banla banyakun ya kinu ki jingele ahpok Duriaw. Mentapat ngin ya ped iki jinglong jingman ka sunbening.